Shukor na Khlem jong Nongsan Hima. Haga jingja ka bapher ha Himachal Pradesh ka Tnat CID jong ka jila kala penlong ya ka jing Tohkit hadian bagi Samosa ki bathmu ban ay menteri rangba ka jila la ai penban ya kinong tre jong u kani ka jingja ka de ha ka por ba menteri rangba ka jila usuk Vinda Singh Sukhu ulale cha ka office rekam jong ka CID ban pli ya ka Citizen Financial Cyber Fraud Reporting and Management System bathmai ha ka nong ba Shimla jong ka Himachal Pradesh yakni ke jinja la Tohkit de uwe DSP darba pensyong nongrem na gijinga tho ki badan kti ka kai phot jang ka CID ka pen I batang uwe usap inspector ubatip baki senduk bu jingbam ki dan ki jingbam na kamta UCM wala kataru ikin ki senduk jingbam la pet ka inspector kan thei ha ka bakut la pen poi sha ka benta jong ka MT section Khlem ka jingyo bor na ki bahalor bat yakni ki senduk la ai Khlem datip sha ki nong tre jong UCM Uwe uhe officer haka kai phot ula batai ya kani kum ka kam persha sarkar dak ba penrem ya ka kum ka jingle persha e ka jing thumu ban burom ya ka jing don jong VVIP ka kai phot kala benrap baki tu ki badan kti ki pa baki le kat kum la ka jong ka agenda ya kani ka kam la Tohkit da ka Tnat CID kani ka jingja kala long ka phang jong ka jinga kran ka bajur hakikin hun san per thei jong ka Himachal Pradesh